Office Jung District Mission Coordination SSA West Giant Hills Harangkat ke jenga Trelang but ke Artificial Limb Manufacturing Corporation of India Alimco kila penlong ya ke assessment kam nado ke arf kendai trik unai wing hadu ke shitrik un opera araja halfway ha kila lagi block Jung District bagan top ya ke that lasken but ke Amlarem West Giant Hills District Hakini ki laisngi jongka ni ka assessment kam haman la ki block ki long me long pa da ka jing sau khia ya la ki jong ki khon ki kiti kilawan ya shim benta bat ya lam me ki khnang ba ki ru ka lim ko kin la ban le ek badun kam na ka benta ka jing mun toy jong ki khna ki badun kam shisha ya ka jing rap ga bakar pang ki belawan shakini ki assessment kam ba pair kila don kumbalai pusan ngut hatha lasken san fu ar ngut ha lasken but sau fu ar ngut ha amlerem Ki breu nok office rekam jong ke SSA Meghalaya ki belai don benta ha kani ka assessment kam ki kutup ya ke M Kharbanger State Coordinator IESSA SEMAM Shillong u LK Singh District Coordinator IESSA West Giant Hills but kiwe ki volunteers na ki medical team ka Artificial Limb Manufacturing Corporation of India Guwahati kilwan ban mi khmat da u Aditya Kumar Naik audiologist u Subodh Kumar orthotic but prosthetic